Penghapan apil Banau jaga police department bahkan long awake bahkan long alert bahkan strengthen ya ka strength ke jongki hai bobon ke bantau khamtam bahkan ailat komuniki ki banja nakapor namar ngidon hapeng ke jing ke bahkan ke covid mata artsnem kanu ke jing kta ka yo ka kot ka kamai ke ji khamtam ki brio ki ba long ki general public mo di bat ngasngo ba komuniki ki ka police ka di balik jok kamram bat kan threat bat ka di ban yo ru ban kem khnang ba kini ki ke nom don ke jing bat ba ke nom ja su nani sama nemlang patai su manu badar kiti na salandan rei ngamti petai ba klim ke dai na kem dai di bat kai ka bang skwa banong lada kinut ya ka ban atem komuniki kam ya ki nong mlo ya ki mensim boloi loi kani kalau ba atak ya ki general public ki bam tip ye ki belong ki innocent tengah sengol ada ki group ne ki individual ki ban wan chkamat ki ban pau ki ka ba don ki jinge ki ka ba ki dongkam namar ki nomla ban sungap kum ki nong song jong ka jela ki ba ye ja ta ki jingsuk namar ki jingsuk hi nomla ban wat ada ki jingsuk ka dai hangi hi simat ngan hable ru la jong kamram ngin hapet haru kan nu kan yang government kalong serious ba khamtam ke police department bahkan perform la ka jong ka duty buat kiki ke belajar yaki ke belajar jai kini ke barang jam mantap buat ngimtip ki ke ban senang jaru jadi yang scam bawa ke police department kali aja kamram ban pedi ya kata ke jenglong capable ke jongki haka kam ke ba ngilah tenrong kum ki police ki ban ai ta security ya ta safety haka street di borokoi buat kini dia masuk tu ba ke jeng atak ke jongki ki atak mana ba involve dari individual na ki group kini ke dai ke ba ki attack ya ki general public ya ki innocent people mo bat kani galong badai ban condemn badai ban pendem daga state hi borokoi bat ngasmu baka lada kadi excellency ni gidi gino ki group individual ki soba bikin stop no at once namar gi dong kam ya ki jingsuk bat ada ki dei kita ki reu rang ba ki be khun na ka banta ka kos ka jongki gidi ban wan chakmat manta ka dei ka fight dong kam mari khun om shu da ki guli mom shu da ki AK47 lagi dong kam mari khun do khulong bat ngasnguru baka government of the day kadai ban long alert but kadai ban pay much hit attention how badai bagi jingjang bagi numban jashu kenapa ke jingsuk kana messenger hani ka state ke jong baro min hablong alert min hablong careful min hablong husiar namar bakui kini kalong jing pangbet kalong bakani ka kata general public fi kalian ka economically mo ka yok akot ka try ka kata kamai gaji lembani ki asram ka kata nomor covid jadi komuniki jing bom sengan kemde ban ailat bar kemde hiru bakini ki break brong kiti kenang shim kabu ban nang penting persmit persir lagi ban stop baki dei ban long ki instrument for peace bang apil kalong bagi ban long ki atiar jong jingsuk nomor ka jingsuk nong la ban wat warangi wat kalen kadi pertai nong yo ka jingsuk kadi hakti jong isimet bar hakti jong baro kinong song sinong jong state